Ka seng samlash nong sning solang ribhoi district kalayo ban kentiu ya kalama kum kadak ka jingsdang ya kalumpung ngilek kai cricket ka second open to all T20 cricket knockout championship ar pholai hagabala kentiu ka tei kalama jong ka jingsdang ya ka tei kalumpung daga kong Magdalene S Maulong hagashi tarik uyayong ar pholai hagajing don lang uba Niki Khar Thangmau uba Rocky Kella chairman ka sning town dorbar lembat kiwi de kirurang ba kiblaya don ban sakhilang hagatei ka sngi sedang ya katei ka lumpung la sakhi ya jinge khun hapadang ka umran diary 11 persha ya ka jintru hagaba ka jintru kala penlim no ya ka umran diary 11 daga ba penhablut ki wickets jong ka umran diary batam dalai pakhundai ron bat baro ki kunhun ki blaya poi bene shimbenta sakatei ka lumpung kilong hadu khan riu tli ki kunhun Habakaran kum ka kongsan ka kong Magdalene kala aiman se mikirang yelekai bakindang yai shakman namar ka de lengba kiransan yelekai bakiyo ikilan hagajing im ka jongki bat kumjuru de lengba kini kiransan bakila ban ithu bat don ni ka jing sngo e naka wei ka jaka shaka wei pan Aptang ki player ki bala banyo le si katakalat banyo kamai jakpo de wat ki empire ki skora wat ki pitch planter pada keju kapot ki coach ru ki dan kapenta ka bakraw ya ka ba ki yo pat banwat katakalat yo kam yo jam ngala yo ru bantua jingmut hangkani ka sports ka cricket ya ka ba bon nangi habangi shong hakani ka madan teng hapadeng ka jing bon kam hapadeng ka jing te jing ki kam re bi yo pat ban sakhi sngu tenat sngu shngan pada keju kapot ni sngu kelut ka jingmut ka jing perkhan bat kendiat ngakwa ban kren ye piki khun samla ki ba iet bakalawe ka jong pi kam de ban kut akani ka padang ai baka ei ka sap ka ba ublei upen kup halor jong pi la ka long ha sap ya le kai la ka long ha cricket ka football bat ka basketball ngidon kam ban kentiu ya ka ne ka kam bat ngidon kam ru ye pi wei in mi shakmat badon bat kam men sim ban kentiu ya ka ne ka kam Bani ngek scam hakani ka po ka bamenta kam dei ka po ka bangi baro ngila banyo ya ka kam ka jam ka babet ka babiang tenre ka niru ka dei ka kam ka jam ka baro ki buram bat ki nyokot bat ki nyoburam hadu ki sngi ki bamenta bat ni kwa ban ki thu ap kindian soi le si ki don ki khun samla ki ba ki khun ka samla kan thei bat chinrang don ru ki khanaret ki ba shapho snam shejrong ki ba don ka ta ki interest kumbo ong dian bandang pentebet bandang ai ke jing hikai bakhamha na kaliang jong ka RBDCE ka don kata ka jing hikai lani ka training ngim don kam shu ban mi nang ni na po district jongi ka don hang tei po umbuda po nongpo ngasmo ban ai kata ka jing kentu kan pham ban ai men sim mi piki khun samla bada shisha bakata ka lawei baka jing yo i jingai ke jongi baka jing i baka passion na kabenta ka sports ni don kampat ban ai men sim ban ni don kam ya ke academy ya ka begin yo pat ban kentiu ya ka ni ka kam ni le kai habaro kiliang